Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ya kejengruai belai kerteng marway balarwai da uram suciang bat kedapi hi suciang la pelat pajbano henne kesngi ka khandai terik uyayong arhajar arpuar nau presiden barangba keseng hinyo trap achik national movement ba lamprang karbani ya ka bala pelat ha office traikam ka amda ha kejing don lang kiting shop bat kepuron jong ketei kejengruai usamla Gabriel T Maulong bat kesamla Aisyah Suciang rangkat kinong penbit penbiang ya ketei kejengruai la tap ha ke YouTube channel kabla ai kerteng E Suciang Production di akan dikapor ban sarili sakani ka music video kabla ai kerteng marway kabla rwa di ba Ram Suciang kabla mengabi kong Aisyah mangai kubleiru ye ba lamprang karbani pada wenik presiden barang ba joko de HNM na alu kajing kerku jikit bok kedua yang do EP ba pinang dan apa yang kamet kebasat kebaklan kumjuru ya ka ne keseng HNM jongpi ba kanang la bantrai na mata kancet berdriu ko jongi ba dia boro hi kisipai joka HNM mangai kubleiru ya ka all credence association ak jelam chi ba ki bok thaba na mari de mai baju I mean see mini na ka por mangai kubleiru ka Suciang Production kabala jit yang bangan long kumu tingcap hakani ka music video kublei kong Aisyah ya ka jing jit jongpi bangan le akan music video jopi ba kumjur ngai ka jing kublei ya u ba max imle u balong u nongring video ya kan ka music video ba u ba kala edit ro kan ka video hak jo por ba di ba kersoi hujan ba dia boro ki team jo ka amda ki bala ya support lah akan ka music video ba kamtame ba alam ba platform kanang ban release kan ka music video jongi ban long ba amit sim ngi kana manginang la bangin penmi skiwi ba ki music video nan ni sama ibreru presiden barang ba juga amda di samla Gabriel ibda iwe na ki samla jong ka jatnrio iba don yi kasap katalan na banta ban ke usyafrang ha bedai bat ka jingruai lane ki sap ki phong kumjuro i samla Aisyah Suciang di badai i shop puron ada ka album mentah bat kumjuro kerpang ya ki kun samla jong kita benreu ki balai don benta kapan penbit penbiang ini ka album kum si benta ban aikam aijam ya ki kun samla jong kari berkai benreu nemar ngi tip syai ba kini ki samla baton sap dan talan jongkari bat bunreo hane kari uhnya trap ki jungi ki jupan ktet yangi ki noyalam jong jat bunreo bat ngala menong ba kane ka talan ka jongki hane ka juk benta kalong kumta ka factory ke ban aikam ya ki kun samla jong ka jat bunreo kamtam ni poro menta kejing bombyang su akam sorkar bat ngeso ban penpau jing so sorong kum bejat penreo baki don ki samla na keleng saudong jong kari ki baron ye kasap ban ruai ban tem ban syat bat ban ak ye ki krim khasi katno ke jing snow sarong bakidon ki samla jong ke jat benreo ki bron shisha kata talan ki papun kam shwa shisha kata talan ka ba ublai nong thau ula ai ki ngalai ilang ba ki news ki per hagi wai pat ki step jong kari ada ya unu samla ne kan unu samla ka bron ka sap ka kerpang ba ublai ula ai kiwan shibun ki skim sokar kiwan shibun ki jirap aladai na kino ki department lare na kino ki skim ladai jong ka state government ladai jong ka state government henrai hangi pat ngampat ju ikoi ni tip shai ba ka all me clear dan sar association bat ki way pat ki kan hun pa per ne jela jungi
kilami la bonsnem ha negeri baik ke jungi nak benta ban pen i ka talan ni ka sap ka phong berkelami la kila penmi si bonro egi aktor ki aktris ki puron ki tengshop ki Indonesia kata kat sap ka bakerpang ka bau nongbo nong thau ai ki Henry hagoi papenta isn ai ban pet namar kim yo ya kala jingerap nang noro hai dei tang ka jing si tristom ka jungki tang ka jing mi top ka jungki ya ka talan ka baki ai te Henry kum ki samla hagane ka no phais ni bamta kwa bakentu bawat penlet no ya ka sap ka tlan jungpi ka bau uplai ulai compare watla pi syai kunsuat ha ka sarkar Henry yak besekmat na benta ban pen i syaka jak reu ban pen i syaka state ban pen i syaka partai ban pen i syaka wepat kiwi ya ka tlan ka jungpi ka ba play ulai kerpang nga kermen bahawe kesni ka sarkar kan sa paiskor ka sarkar kan sa phaikmat sepi ki samla jong jatin reo ki bron ni ka sap ka talen nama ka ni ka sap ka talen kalong ka history ha jatin reo kumjuro kalong kum kota kalap ai kam ai jam ya ki khun samla jong kawi bat ka jatin reo kumu presiden jong ke H&M kum kadak jong kejing ai mensim bat kum kadak jong kejing kitbok kiryang khamtam ya usamla kabel timolong blok penmi ya ganeka album ba pinang penmi susu sekiwai pat ki album ki ba khamdon nongrim bat ki bakit jengmut sisa ya ke jaj penreu bat khamtame nang ba pinang la ban kret susu nagwanta ban aikam mane ban ai benta iki khun samla jong ka bri nutrap ngkhot ye i watla idai ijing ai men semi brit Henry to ai baganega jingkit bok nagliang jong sang H&M kan long ke jing mentoy ban ke jing kerku ya pi ki samla ki dang kre ban ya sekmat ha bom pen me ya ki babun ki sap ki telan ha ne ka bi ik ke jong kene kedai ka jing kit bok yang jong aku presiden namar ngajukan berbor ba baro ubriu ubostap nimla benlan hendela dak templi kilap kumno kinlai penken Jing ik batang sisa